Kublai Pibaro Shakatup Kuborjungi ka Don Bosco Media Network. Kimat kibakong san kilong. Lada ka sorkar ka patengnya ka lockdown. Kibat jinjar lupa kin support ka yaptangan. Rang basnong lain kra. Ka MEECL ka saram diki folklore tengka namar bakadon ka jingbam sop. GM Bruce. Batpenpai ki BSF ka India ya wave kena buwan na Bangladesh. Tementang ini pais ki kubor ki bakampanya. Hakasin banding kong samar bam ka dorbar snong laim kra shiki long yeng ki bakam duna ka yok ka kot jong ka snong laim kra. Hakashpo tarik mentau benai jelio ar hajar ar pawai. Ka Khasi Students Union seng keme bat ki sisters jong ka school St. Margaret. Kila ai jingerap diki marbam shaka dorbar snong laim kra. Baling ba ka dorbar snong kala sami kini ki marbam shiki long yeng ki baduk bakurdu. Kenang bakin light na ka jing shatngan hakum kani ka por baka sorkar ka penjari da ka jing khangdam. Ban light na ka jing sapriang uknyang jing pang COVID-19. Kini kajing yarap awan naga KSU bat nakini ki sister jeng St. Margaret. Kini kalian ka senong berpersonal lain kera ni sengongu ba iwan ajing yarap. Di ka berpersonal lain kera ka penan kami kirang ba dong jeng kini ki kentot berawi ke lain kera ban identify. Ngi identify long kim dabun tang sipo harngot si dong. Halai mukra gidon gumta kumba ya khatsan ki kentot la bun ki ba koi haka khim ma kumani ki por kani kala harap nakaliang ka dorbar sinong lai mukra kani gajing ya trilang ka KSU kungseng bahalang bat ka St. Margaret kumba seng gabedi kam niam kam school ni ba yarap hai ki ba Kina kaliang ka senong ru ngin saya. Pecu kumnungin yarap igini barak khoj kini giba. Jinjar kini gi nong tribela ginong nya kali ginong didukan ginong di surok barak khoj hi gi basa lain mukra gi berengkam jing yarap min sahab ya perka. Long ga jing beteng jing lockdown ga syong jing start jing sorka. Lada ka beteng ya ka lockdown di sungutu ba ini kamtam kiba la jenjar lupa in sepoi sikayap nan tina kaliang kastorkar kan hap perkat kumnu ben komensit iki lada ki continue ya kan lada ki kam penjensur ke jimut yang kadai long kin hap penjensur no kambun nomor ba borok khoj hi mdei tangi essential shops kiba dan kam kinong belaru kinong nya kali borok khoj hi ki dan kaman kamai di ben poi biang syaka por borok khoj kini kamai la kajo na trai borok khoj hi mdei bigi kwa bansuya bam ya kepisah sorkar ndrei la de kim don kala kum hagini ki por ban trai kam ka sorkar kadai ban wan sakmat ban ayaki daga monetary compensation ini Robert taksi lagi driver taksi jangan badan hasno ini pak lai pesan mut driver taksi badan hasno badi hasno Nanti kilong dia dibaduk pada arspa arpung dia. Nanti identify ki orang badong. Disambut ki teng sama hang nang itu teng kitunya. Saudong pingko lale sokong. Amni tadi kamalale nang ya jarak ki sister nang niru ban kalian KSU. Hadirin balami ki kendrum kendram hapok katanat jong ka MEECL barkajing saram kan katanat boarding diki folklore ka bapin ki wen ya barok kinong songshnon jong ka jella. Hakashpo taring mentau benai jelio ar hajar apawai habai krench ki lar pathai kubor uba MG Bruce urang ba snong ka lem kraula ong baki pat ba nong songshnon ka jella ki sio manu benai ki belai balada kim sio ki la shaot kat bai ki karkhana ki badon ka tain ribhoi ki la sa ram diki polak ki belai ki klem sio Henry kim shaot namar ka don ka jing song thu jing mut bat ki nong penyat ka tanat boarding Henry kani ka di tang ka jing bam sap hapok ka tanat MEECL ka bajur na kata ka daw baka sa ram diki folklore Bula ongru balik si kajing bun cikin dong treki haban siu tulop kaniru kawan raya kajing Siu dari kim siu por syaot. Ndrei pin page ba kani kajing syaot pat kedai ba don pat kiba kumah kiti industrial area stisha. Stisha boy kim ot. But ki badi ben siu di ki polak di ki krur ki light no. Ki tamut kadan ka jingnya suatu lang bagi baterai yang tu. Tamat kan ni kadai ka corruption.
leakage of revenue got done because of corruption. Thì cái MECB mday ở cái MCL cầm đây tăng sepang kata, cái đây sepang ki staff, maybe ki staff kila buôn thành, hiệp siêu cái tu lop, cái taruh cái đây cái bajur, tu borok khaj kini ki electricity board pin i kila corporatize means kala along government company, ndrei kini ke government company ru pi ba ka sidu, tu kumnu kan su syania baik haka sarkar namta ka nu ka budgetary support ka perkhat ban penmi naladi ban long self sustaining tiga ni ka jing mut jong ki ban privatize kani kamdan ka question ni ban nai privatize ne hap privatize ka jing privatization hap le mdan ka wi kala ndrei ban privatize kumnu ka kamlong important nomor privatization kadai ban benefit ikibri bodon shani mundai bikibri kin wan nabar kin benefit kin wan lam di kinong tri ban sabar ka benefit jong kani kadi bendon ikibri shani marlada ka kiu ke MCB due to jong ka MCL the privatization kan sa kiu shu ka jing thungkam jong kiru kan khambun rei menta la dingi pej kumni la dingi ong nai privatize thì lada ka khalam de ka dei ka jak ka ban tajur ka rijumi thì privatization kalong necessary kamdon ka wei kala buat kumu ong mentan kumno ban privatize kata ka bahap perkat long ka sarkar long fisutu inu sarkar kidan political consideration lada ki hap ngap dut saborok kilia thì ka political consideration but ka economic consideration teng kamdai ka ju thì hang ni ka political consideration yung ki kadai ban sange no ya ka privatization thì kumu ong mentan ka jing sange no ya privatization kan penpoi ka jing ma nomor kala ban garanti ka meglio government ka garanti jong meglio government ru andai garanti ka meglio government garanti pistana it will be based on loan kani kan increase susu ya ka burden jong ka sarkar ndai tang hakulun garanti segi interest payment segi wiwe but ngingim dei ban ailat ya kinu ki kiba penyak ka sarkar finpej kum gini ki MTC lani kinu kiba dei jo ki government company bakin sukujet pe nang ka sarkar maka dika bisa pai ba amdai ka pisa jong longka technically long ngi melak ban ong technically ngi bun ki la le bun ki scheme long ngi melak ban su ong bai bakal afil ndai ndrei definitely kam kaladon ka mismanagement na bun ki le kaladon bun ki mismanagement bat ngi dei ban ailat ki rekom perkhat ki bathuma ngim dei ban perkhat bai ba kumba kaya mansua ka dei banya biang mentah mensua ngile kumta kan continue thì cái jing continue borok sikatai kini borok khoi kalapan poi saka jing dap ram jing dap ram bat cái jing feel kini kan continue kumnu ka sarkar kala bansu continue bon support kumni organization Daka jing tho pa ka seng hinyau trap integrated territorial organization chu menteri rang ba ka jilau Conrad ki sangma halor ka jing lap jongki ya ka RTI babun ki coke factory ki ba hap ka ilaka su tengah East China Hills ki ba pen Kenya ka an banya dai ka jing jabok ka air bat ka me mariang bat halor ka te ka jing pen Ken jongki layo ru shibun ki jing ujor na ki traishnong ki bayajan ba ki karkhana balaong haba ka sarkar kadang ai ka jing khang dam ka jilla henrei ki karkhana kidang yai ba ki jing trekam ka jongki يعني تلمهم شنو اللي برا انا مين بارقم يوم شنو كان نذهب سلاب يومي دي
Kibor pahara kaput ke Meghalaya BSF kilapan payuwe kena Bangladesh yauba kilayo bat karba udang yat keleng hakawai ni kinong kentong jong kadauki. Laong bakani ke jingle jong ke Meghalaya BSF kalong kawai ni ki jingle bhawalaja hasamaria. Kibor kaput ke Meghalaya BSF kilapan payunu kena badang khat arsnem ubau kerteng Hasanur Zaman Abhik kibor BGB haka jing yalang jongki haki arteli kibor para kaput kabal along haka henriu tarik mentau benai. Badaki tiki kubor ngila po siya bakut, tat hadu bangin ni siyembiang kublay sibon.